Sin pat ai ku blai pi parlok kiba julong ginong support YouTube channel jengi bat kham tam kani ka step ba mentang soban ai ku blai ngi thok ding ba bha ni ta Good Friday ka bangi ang pi parok ha ka kerteng ke jong Jesus Christ te kani ka step ku mentang kwa bangin ya pai sapang kani ka wei ke jingli ai ni tip ba Jesus Christ long khun jong blai dai ka ai ka dok ba pelong yu pun hap ban sha ld ne bat sha chi tom ha kata keting pna kum bang itip bau jisu long tau khun ba mar wei chong oblai bat ulong o person ba ar naki lai ha wei oblai bangi ang blai ku pa blai khun bat blai men sim ba khun atau kam sum la biang se u ba un sumap bet ye kita ki nong pop lene un su sat ye kita ki pop jongi khlem da don kam mila de manasya sitom halor jong keting pna lene ka ai kata da ko bala pelong ni Jesus Christ ba un sya ye ta jing sya pen sitom ko basar kai bat aduk baun sayap halor jong ding pna ko balong kadak jong nong pop basar khai tam hakan ka perthai te to mentang nya persang ban jubab yang ni ka jigli ka bakrau hakan ka perthai ba balai uji su hap ban sa ya de khading pna wat ba ulong unong bu nong thao wat nong pelong ye ki e barok jing sa si tom ko jong uji su halor jong ding pna kalong ka badon kam haduk kata namar ba ublai ulong bahok pat badap ru da kajing isnei hakaju kopo kumta khanang ba ublei unlong bahok bat badap da kajing it bat kajing isnei hakaju kopo wa yengi Jesus Christ ba unsha sitom bat sayap halor jo kading phna banlong kum kajing map lane kajing siu spa lane kajing penyesuk no yiki pop jengi kibreu ha perthai paro klam da kata lane penkhen ye kita ki hukum lane ki an ki ba ublei ulabu nakabenta ki breu hakane ka perthai sibuk mentah lah dah boleh usumap no iki pop ke bangilale barok klem dah dawa ya kata kajing pencitom ane kata kapainong kata kamut ke ba ulong boleh ba kham krau ha kajing i ban ya ke ba ulong boleh ba khoi bat u bahok henrei lah dah boleh udah wai ni kata kajing syak pencitom wat iki pop ke barit ke baria ke ba gile kata kamut ke ba boleh u khamlong u bahok ban ya ke ba ulong boleh ba dap da kajing i kumta kumno ba boleh ulong u bahok u ba khoi bat badap da kajing isnei hakaju opo bat dei ta kading pna ka jong Jesus Christ ila ban chem ya kajubah nomar dei kading pna ya kajing bisar hok jong blai ngi ki breu la pendam bat ya kajing ke bajanai jong blai la pen pau bat mentah abang ni phai so blai ban pan map iki pop jongi ke bang lale barok blai ukloi ban map iki pop ke jongi nomar ba Jesus ula sim no ya kajing pejitom jongi barok halor jong kading pna mentah kum kunuksa sibuk pidon hakamat jong unong bisar ringkat kajing syafain kebalong leseng la banong arpo hajar tingka oj kum unong bisar lese ula ban map ye pi nrei kum unong bisar bahong uhap ban hiar nak ta khat bisar ke jong u bat ban siu ta fain nak benta jong pi nomor wa ta unong bisar udai pen ban ukpa jong pi nrei kum unong bisar uhap ban bisar hok kat kum ka ai henrei kum ukpau hak ban siu ya kata fain kat kum kajing dawa jong kajing bisar hok jong ka ai bat ya kata ngilak ban sem ha kajing syaya pujong traji Jesus Christ halor jong kading pna Jesu kum unong bisar keladai hok yangi kum gibreu barok bingin yo ya kata kajing sitom kebalong kajing yap ku bam jukut henrei Jesu kum ukpa ula map no iki pop jongi barok bat dei na kata kadau Jesus Christ ula sya halor jong kading pna nak bentaban siu no ika pop bat ya karam ke jongi baro klem na pen kenya ki hukum na ne ki an ki boblei ula bu baik bu renti nak benta ke jong im jongi ki breu hakane ke perthai baro kene kalong kata ka jing sya sitam pujong traji Jesus Christ hakading pna hakane ka sngi Good Friday datang gini ku bor ke bakendiat hakane ka step ku bentang ngai scam ba oblei kut khulang ngi baro ning ba jong ni sngi Good Friday ku blei sibon ni pi baro